Te ha kaban kyrshap nga sngew ïa kaban ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha kane ka por kaba mynta lyngba jong kane ka channel ka jong nga. Bad katno nga da sngewkhia haduh katta katta bad na ka liang jong uwei u nongmihkhmat nangta napoh Jaintia, uwei na ki MLA, ba u la kren shaphang kata ka surok rel, kaba ngi tip ka surok rel mo. Te u ong hana ba ki briew kiba nabar kim nym bit ïa kaban wan tuklar halor kata ka lynti rel. Te nga sngew ban, nga kwah ban ong ha kane ka por kaba mynta ka long ba hato lada wan ka jingsniew, hato wan kano kano ka jingsniew kaba wan ban lyngshop lyngba u lynti rel. La ki briew kiba don sha Bhoi, ki briew kiba don sha sor Shillong, kumne kumtai. Lada wan kano kano ka nemsniew na bynta jong ki, hato ki nong Jaintia ki lah ban bah khlieh ïa kane? Te kane ka kyntien kaba kren ym ba kren ki paidbah nongshnong jong ka Jaintia, hynrei la kren pat uwei na ki MLA, u nongmihkhmat. Te kane ka jingkren ka long kaba kwah ban wan, kwah ban pynïapait ïapra hapdeng u nong Jaintia bad bym dei u nong Jaintia. Te nga kwah ban ong kumne. Lada kino kino ki nongïalam ha ka jingshisha, ki nongïalam hi kim dei ban kren kum kata ka kyntien. Ki la hap pat ban kren da kawei pat ka kyntien kaba ngi hap ban shong pyrkhat, ngi hap ban pynbiang shuwa ïa ki rul ki aiñ. Kata ka dei kaba kham bha eh. Te nga kren hangne ka por kaba mynta nga da sngewkhia eh haduh katta katta na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngam nym pyrshah ba ki wanrah ïa uta u rynti, ïa uta u lynti rel. Ngam nym pyrshah ba kin wanrah ïa uta u rynti, ïa uta u lynti rel. Kaei kaba nga pyrshah, kaei kaba nga nym ong ha kane ka por kaba mynta ka long ba khlem aiñ nga pyrshah. Khlem aiñ kiba bun ki balang ki pyrshah. Pynbiang shuwa ïa ka rul ka aiñ. Pynbiang shuwa ïa ka jingthoh ki kot ki sla kumne ter ter. Khnang ban lait na kano kano ka nemsniew. Phi tip ba ynda une u lynti rel u la ïaid lyngba jong kane ka jylla ka jong ngi. Kiei ki jingsniew kiba don hangto ngim lah ban tip. Hapoh rel ki don ki briew, ki don ki hijra, ha. Bad ki don ruh ki briew kiba, ïoh lehse ki don ki briew kiba wanrah ka jingpang, ka jingpang kaba lah ban ïabit, kaba lah ban ïapur. Kata ka dei ka jingeh. Bad kata ka dei ka jingeh na bynta jong nga bad jong phi. Hooid, lada ki lah ban wanrah ïa une u rynti, ïa une u lynti rel, ïoh lehse hooid ka tad ka marbam, ka tad ka mardih, ïoh lehse ka ïoh ka kot ka kham biang, ïoh lehse. Tang ba ngi hap ban buh shuwa na bynta ka jingkoit ka jingkhiah na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, hadien kata ngin sa pyrkhat pat na bynta kata kaei kaei kaba tad ne kaba rem. Ngi hap ban pyrkhat shuwa na bynta ki khun ki kti. Ngi hap ban pyrkhat shuwa na bynta ka pateng ka jong ngi, kaei kaban jia lada khlem rul khlem aiñ. Hynrei phi ong ba phi shu kren kum u khynnah u khynlung, shano ka leit long. Namar mynta lei kane ka pyrthei, phi tip ba dei ka pyrthei kaba dap tang da ka jingsniew bad ka jingthala. Kane ka jingkren ka long kumba kren u khynnah u khynlum ba da kaba burom ïa phi kum u riew rangbah, u nongmihkhmat, u nongïasaid aiñ na bynta jong ngi ki paidbah. Phi ong ba ym bit ban wan ban tuklar na bynta ki briew kiba nabar ailad ba tang ki nong Jaintia kin rai ïa kane. Hynrei kata ka la poi sha khlaw. Ka la poi sha khlaw, ka la poi sha kata ka liewlep. Ka la poi sha kata ka along. Hato ma nga u briew ba na Bhoi, hato ngam dei uta u nongshong shnong jong kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi? Hato ki briew kiba sah sha kiwei kiwei pat ki jaka, hato kim don bynta shuh ban ïathir, ban ïakren, ban ïaong halor kata? Hynrei ynda la wan kine ki jingeh, da wan ki jingpang, da wan kine ki briew poiwir la ki la ka hangne hapoh jylla jong ngi pat, mano ban tuklar ïa kata? Hato ma lah ma phi shimet? Hato kit khlieh ma phi shimet ïa kata? Khamtam lei ki nongïalam, khamtam lei ki nongïalam, ki nongthaw aiñ, kiba thaw aiñ na bynta jong nga bad jong ngi ki paidbah. Ha jingshisha kim dei ban kren khleh bieit. Ki hap ban kren, ki hap ban bishar, ki hap ban bishar bha, ki hap ban pyrkhat arsien laisien shuwa, shuwa ïa ka ban kren. Hato kata ka kyntien kaba nga kren, hato ka ktah, to ka ktah ïano ïano? Ngi hap ban pynshong nongrim kawei pa kawei ka kyntien. Balei nga ruh nga, balei nga wan ban kren ha kane ka por kaba mynta? Namar nga sngewkhia na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngam dei uba stad, ngam don ka bor. Hynrei nga don pat ka ktien ban ïatei ban ïasyllok halor ka khuid ka suba, halor ka koit ka khiah, halor ka ïoh ka kot na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Hooid. Pynbiang shuwa ïa ki kyndon aiñ. Ynda kine ki kyndon aiñ ki la treikam tiak pa tiak, te hangta lah ban wanrah ïa uta u lynti rel. Mano bym kwah? Mo, mano bym kwah ba ka jylla kan sahdien? Nga ngeit skhem ym don ba kwah ba ka jylla ka jong ngi ka sahdien. Hynrei ngi kwah, ki briew hi jong ngi, ïa baroh nga kwah ba ka jylla ki kwah ba kan kiew na kawei ka kyrdan sha kawei pat. Te wat la katta, hynrei ngi dei ban buh shuwa ïa ki kyndon aiñ kiba skhem na bynta kiwei pat ki mynder ki wan ban rung kyrthep hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi. Lada khlem aiñ, lada khlem aiñ, wat lada mynta ym pat don kata ka lynti rel ruh, hynrei phi tip ba hangne hapoh jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi la dap lut tang da kita ki poiwei, ki nongwei ki nongar, ki bym dei kita ki tribal. La shah control lut ha man na ki jaka ki puta, la ki ka jaka trei jaka ktah. Te nga la sngewkhia haduh katta katta na bynta kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ko ki nongïalam kiba ïasaid na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, kumba ki paidbah ki la pynkup bor ïa phi, hashwa ïa kaba phin kren, hashwa ïa kaba phin leh kano kano ka kam, to da bishar bha, tiak pa tiak, mian pa mian. Hadien kata pat phi lah ban leh ïa kita kiei kiei. Te nga wan hangne, ym nga wan ban pyrshah ïano ïano. Ym ba nga wan ban pynïakhlad ïa kata ka jingïadei hapdeng ki Pnar, hapdeng ki Pnar, hapdeng ki Pnar, ki Khasi, ki Bhoi, kumta ter ter. Hynrei nga wan ban kren ha kane ka por kaba mynta, nga sngewkhia na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Wat ju ong nabar haba ngi sah hangne hapoh jong kane ka ri Khasi ka jong ngi. Wat ju pynmih kita ki kyntien kiba nabar. Kiba nabar ki dei na thaiñ Bangla, hapoh thaiñ Assam. Namar ba ngi la don la ka jong ka government, ngi la don la ka jong ka ri ka raij. Ïa kita lah ban kheiñ nabar. Hynrei ki briew kiba shong kiba sah hapoh jong kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi, khamtam lei hapoh jong kane ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi, phim lah ban pynmih kata ka kyntien kaba nabar. Skhem ba to ngin ïa pyrkhat na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong nga bad ka jong phi. Te tang kane paralok ki video ki jong nga ha kane ka por ba mynta. Nga kwah phin ai ka like ka jong phi. Nga kwah phin share ruh ïa kine ki video ki jong nga kum ka dak ka jingïeit, kum ka dak ka jingïasngewthuhlang. Nga kwah ba phin ïa subscribe ruh ïa kane ka channel ka jong nga, lada phi sngew ïahap ïa kine ki kyntien kiba nga kren na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Tang kane ki video ki jong nga ha kane ka por kaba mynta. Khublei shibun.